ngap pediang sngobha ye ka jing pha duai jong phi ka bangi na pedeng jong phi ki ba bon hi ki ba pang bat ke ba shitam ni ne bu ka jing duai kerpang na manta jong phi ki ba pang bat ke ba shitam pidon na ka jing thia pang piling a pi pisa pi kwa ban yo khia pi yai pi yeng ke met jong phi ka shukit ik jing pang pi tre pi kta ke men sim jong pi ka shuut be ka daw ko long ba ka met ka don ha ka jing pang ke men sim jong phi ka don be tang ha ka ta ka bam dan jing hun bam dan jing so namar balai ka met ka penling ai ka men sim ka met ka penjanjar ka men sim namar sngau shitom mi ka met sngau shitom mi ka met namar ka met ka don ka jing pang ha jing shitom ko ki parala u jisu de nong pan khia u jisu omdan ke bamla akhmat jogo ula ban pan khia ye phi ye ka met jong phi ula ban pan khia ye ka men sim jong phi ula ban pan khia kane ka por la de phi kwa ban yo khia one it ho try one da kata ka do not jong phi ban it ho try one da kata ka jing em ong try ya rap ya ga bangan yo khia no bangan but ya me bat bangan shakri ya me ong try isna ya nga try sngos ya nga yo api ka do not ke batrang bat ke basliang ban but yo try bat ban shakri yo try ong try nga trang try nga sliang ban but ya me bat ban shakri ya me to pen yo no ka met jonga ka bakhia bat ka bakoy nget kin rat nget ablai mela omdan ke bamla ame nga atrai nga nget ong na do menta try nga pediang ka jing pen khia jong me ong yo try na do menta ablai ngala khia kran ngala khia janai ngala khia janai ngala nget mela kta ya nga mela pen khia ya nga it lut ye la de shanya lut ha ye la de tang hau ne uba kraw uba kham kraw ude try hallelujah pediang ka jing pen khia jong belai to gini duai ne menta ka jong phi ki bapang bat ke bashitam gini duai hallelujah ko pa ba kordor ko belai ba kraw bor ko belai ba dan bor a try nginget mede nong pen khia belai jonga mela ablai ban weng kini kinjri kini ke jingpang bat ke jingstam ke batek ke bakom ke da khotmet jingi kom ki breu oh ka tin jame shisha kalong ke baem bat ke badan ka bor bat kalong ke banap bani kena kena ke wait lam ar liang serti atrai tang shumen keren shikanten ki kinjri ablai kala tebut lengkhat lengkai kinjri jonga jingpang kad ke jingpang barok ki leit no try medan bor shisha melong bakra bor shisha kener ke kti belai ga jame kta ada khot met jang gini bapang bai shita atrai pen khia no ga jingpang ga badan khot met joki pen khia no try jisbe ai bakin long ki breu ki beliok pediang bat ki liok diang ga jing pen khia na me ha ga ne ka por ke beketa ki liok diang ga jing pelait na me oh mele pen khia eki mele pelait eki kila long ki beri ki bala khia kran ko try ki beliok pediang ko try jisbe kata ka jing khia ka bajanai na me belai jonga hallelujah jisbe ka buram nga ai sheme nga ai ngo eme ko try mele pen khia yengi shem ka buram sheme try idwa ngi pan kateng jisu amen ngai u try ula pen khia ye fi u jisu de na pen khia u pen khia ye fi
Ublen dekat kuefi. Nam ta kaboram chu.